Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. The St. Joseph Services invites admission for MBBS in India and abroad. For more details, contact 94361 19558. U Chief Executive Member jong ka KHADC, u Bah Titosstarwell Chyne, u la ong ba ynda la treikam ka Khasi Hills Autonomous District Council Khasi Social Custom of Clan Administration Bill 2020, ma u un long uba nyngkong ban pynbeit ïa ka jingspell dak ïa ka jait Khasi. Ïa kane, u CEM u la ong haba jubab ïa ka jingïatai hapoh ka ïing dorbar jong ka Council halor ka mat ba la wanrah da u MDC ka Congress na Nongpoh, u Bah Balajied Rani, kaba la jia ha ka 9 tarik u Naiwieng 2021. U CEM u la pyntip ba kane ka bill ka dang don hapoh ka jingbishar hadien ba ka la shah pynphai na ka ophis jong u Lat ka jylla ba la phah ha ka por ba long CEM u Bah HS Shylla bam kwai ha dwar U Blei. Shuwa ïa kane, u Bah Balajied Rani, haba wanrah ïa kane ka mat, u la kyntu ïa ka District Council ba kan shim khia ïa ka jingdon ki briew kiba pynkylla jait ban ïoh syrnot kum ki Khasi. Ïa ngi barabor la ithuh kut na ka jait. Bad ngi ong ruh ba ka dei ka jaitbynriew kaba ngi tip, ngi ong ka jaitbynriew tip kur tip kha. Ta ka dei ka jaitbynriew ka jong ngi. Lehse ka long kaei kaei kaba kham ïapher na kiwei pat ki jaitbynriew kiba don ha kane ka ri India ne ka pyrthei ban nang ban ïa kur ïa kha kum ma ngi Khasi. Ngi da tip kata ka kur ïa kha, ngi da tip ki kur aïu kiba dei ban ïa tip kur, ngi da tip kiei kiba ngi ïa tip kha. Te ngi long shisha ka jaitbynriew kaba kyrpang ha ka jingïadei bad ka kheiñ kur, kheiñ kur, kheiñ kha. Te dei na kata ka daw ba ka Council ka la shim khia ïa kane ka bynta. Ba na ka snem 2018, i CEM barim, la bam kwai dwar U Blei Bah HS Shylla, la wanrah ïa kane ka Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Clan Administration Bill 2018. La pass da kane ka ïing ha ka jingïadei ban buh ryntih ïa kur jait jong ngi kur Khasi. Hynrei hadien ba la pass ïa kane ka bill, ka la phah, la pass, bad ynda la phah pat sha ka sorkar bad sha ka governor, kane ka bill kam shym la ïoh ïa ka assent bad ka la wan phai biang shapoh ka Council. Bad kaei kaba jia ïa kane ka bill na ka long ba na ka liang kane ka EC kaba thymmai pat hadien u 2019, ngi la phah ïa ka sha kawei ka komiti kaba kyrpang, kaba pynbniah shaphang ki bill kiba pher bapher, bad khamtam kaba pynbniah shaphang ka jingïadei bad ka Clan Bill. Bad kata ka komiti ka long kaba phi la da khlieh, ba phi kum chairman, Mister Chairman. Bad mynta ka dang don hapoh ka stage kaba ki la dep na dong ha dong, la pyntip ïa nga. Ha ka jingshisha ngi la dei ban wanrah noh ha kane ka session kaba mynta. Te hynrei namar ba ka dei ka bill kaba donkam bha, ngi la sngewdei ban recommend ba ka dei ban leit sha ka jingtip jong ki paidbah, kaba ngi ong ka public domain, lane mo ban buh ïa ka website, khnang ba ki paidbah kin ïoh ïa ka lad ban ai jingmut, khnang ba ki paidbah kin ïoh ïa ka lad ban ai jingmut ha ka jingïadei bad kane ka bill. Te nga kyrmen ba la kut ïa ka por kaba ngi la buh ïa ka jingai jingmut jong ki paidbah. Te ngin sa lah ba kane ka committee kan sa phah sha ka EC bad ngin ïoh ïa ka ban approve ïa ka bad ngin sa place ha ka next session. Bad nga kyrmen ba kane ka bill kaba thymmai kan lah ban buh leit shuh lynti ïa ka jingai jait bad kumjuh ruh ïa ka jingïapynkylla jait kulmar, ïa ka jingai jait kulmar ter ter. Bad nga nud ruh ban ong ha kane ka ïing ba lada la pass ïa kane ka bill, la ïoh assent, nga tharai ma nga dei ba nyngkong ban hap ban implement ïa ka spirit ka bill. Te kata ka dei kawei kaba nga kwah ban ong. Te nga kyrmen ba lyngba kane ka bill, kaei kaba mobile kwah, sngewthuh kaei ka jingmih jong ka jingkulmar ha ka rukom ai jait. Hynrei ngim lah ban pynkhiah. Ngim lah ban pynkhiah. Namar ki don shibun ki briew ha la ka jong ka jong ka jingsngewthuh. Ha la ka jong ka jingsngewthuh. Ki don kiba sngew ïeit u para, ki ai jait noh ha ka tep u para. Ki don kiba sngew ïeit ïa ka kmie u kpa, ki ai jait noh ha ka kmie u kpa. Ki don kiba kumta. Teng teng ka eh bha ïa ngi ban trace out ïa ki jait. Hynrei ha kaba ïadei bad ka tam jait te ki tip, tu ka wan bad kawei ka act kaba ngi la don. Tu ki jait Khasi kiba ngi la tam. Ïa kine ruh ngi sa pynrung ha ka list. Kane kaba donkam ba kin don ha list ki jait ki pur tu ngi jong ka jaitbynriew kiba la pur. Te nga tharai ngam don shibun kiban shai da kane, namar ba kumba la batai, ba don ka act, ba don ka bill, ba ngi kyrmen ba kumba ngi ka bill, ngi sa lah ban pynbeit ïa ka rukom pynjait jingpur ha ka jaitbynriew.